Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ha ka sngi ba ka seng BJP ka khot da ka Pakhang Shnong kaba 12 kynta ha West Bengal, ka Myntri Rangbah jong ka jylla West Bengal ka Mamata Banerjee ka la maham ïa ki nongïalam jong ka BJP ha ka ri da kaba ong ba lada ka West Bengal ka pluh, ka Assam, ka Uttar Pradesh, ka Bihar, ka Odisha, ka Jharkhand bad ka Delhi ruh kan pluh. Haba kren ha ka jingïalang paidbah, ka Mamata Banerjee ka la kop lada u Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi u pyrshang ban pynpluh ïa ka West Bengal, ki jylla ba synshar ka BJP ruh kin pluh. U MP ka BJP na West Bengal uba bat ruh kum u Myntri ka Sorkar Pdeng, u Sukanta Majumdar, u la ujor sha u Myntri ka tnat kam poh ïing ka Sorkar Pdeng, u Amit Shah, bad u la kynnoh ba ka Banerjee ka kynshoit bad pynshit ban pynmih ïa ka huri hura ha West Bengal. U la kynnoh ba ka la lum jingïalang ïa ka Students Wing jong ka TMC ha Kolkata, bad ha kane ka jingïalang ka la ong ba ka dei ka briew ka bym ju kwah ban ïakput, hynrei mynta ka la aiti ha ki ban leh ïa kaba donkam. Ka BJP ka dawa ba ka Mamata Banerjee ka dei ban resign noh namar ka jingshah bat bor bad shah pynïap jong ka doktor ka RG Kar Medical College and Hospital. গরিব মানুষ ঢাকি থেকে শুরু করে, ধামসা মাদল থেকে শুরু করে, আদিবাসী নৃত্য থেকে শুরু করে, লোকশিল্পী থেকে শুরু করে, বাউল থেকে শুরু করে, হকার ভাই বোনেরা থেকে শুরু করে, দোকানদারেরা থেকে শুরু করে, তারা কাজ করে, তারা সারা বছরের ইনকাম করে। সেগুলোকে বন্ধ করে দেওয়ার পরিকল্পনা করছে, এটা আমরা করতে দেব না। কেউ কেউ আপনার পার্টিকে দিয়ে আগুন লাগাচ্ছেন। মনে রাখবেন, বাংলায় যদি আগুন লাগান, আসামও থেমে থাকবে না, নর্থ ইস্টও থেমে থাকবে না, উত্তরপ্রদেশও থেমে থাকবে না, বিহারও থেমে থাকবে না, ঝাড়খণ্ডও থেমে থাকবে না, উড়িষ্যাও থেমে থাকবে না, আর দিল্লিও থেমে থাকবে না। আপনার চেয়ারটা আমরা টলমলো করে দেবো। চেয়ার দখলের লড়াই, ক্ষমতা থাকলে ভোটে যাও, গুলি নয়, ডেড বডি নয়, লাশ নয়।